Kajing to kit halor kajing sya penyap jong kawe ka vlogger na asam. Kabelakan no ba udai ubai jongka kalapan pau ba utei unong penyap breu. Ula penluat arsngi bat kamet yap jong kamaya gogoy. Ha kawe ka service apartment ha Bengaluru. Ong kitolong kubwa na kipulit ha ka sngi thoding. Kane kajing ja ka bashar khai kalapau perthei ha kiput jong kithanat Indira Nagar ha ka sngi thoding. Kajing to kit hadu mentah kalapan pau ba usamla ubala kelalong unong penyap breu. U araf Hanoi. Ula penluat arsngi bat kamet jong kamaya gogoy. Bat bunsin usudi secret kat ba udang syang hakmat katei kamet yap.